klem ka ketin klem mu ke kerteng turai umen se mo ko jong blai unum trai pitim na basdang ro habas tau yaga pertei onga babel umen sim ulaki haga but haba ublai kuren lega ketin umen sim upelong yiki eke haga lega pertei nagata daw pi ka don kam ha ya ka tin don kam ha kenang bau mensim ko jong blai untre ban ngalong ipi ni don kam ni tin kenang bagin tip sepang ka bor ka kerteng ka jong trai bara bagin tip ka bor ka kerteng trai ni keren kat kum nega jingkai jong ka tin hangta don ka boro haga jingilap jongi haga jing dua jongi haga jing sikri jongi ban pensio bha yo blai ni na ga jing tap ti ka ba jam yo blai